Kloi kloi lap slap. Khublei phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka new vlog jong nga kaba mynta ka sngi. Te mynta ka sngi nga mut leit ha NEHU, te ngin sa ïa peit ka long kumno mynta ka sngi mo. Te mynta hi nga dang shu mih na Umden ka por kumba 8 shiteng ei ei hi, te mynta ngan sa ïaid nangne haduh ha Nongpoh. Te hapoh kali hap upload video, hapoh kali hap export video. Te mynta nga dang shu poi napoh, te ngan dih sha shuwa hangne shaphang. Te mynta nga la dih sha, artat ruh ba nga sa bam ja namar ba nga la sngew thngan, te dang la dep bam pat te ngan leit noh direct sha Shillong. Ka jingshiteni. Te mynta nga la mih na nangne na Nongpoh, te nangne na Nongpoh nga dang shu mih mynta, te kan shim por kumto kumba 45 minit, kumto da la poi hapoh NEHU. Shong marwei sngew aram ban pan. Ym don briew re. Te ki tip ruh shu mat te nga marwei. I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black old Corvette. Kane ka dei ka main gate. Ye lo bhai. Mar syn rung na college phi la ïohi kata ka energy jong ka university mo, ki briew kiba leh style suda tang ma nga ba leh huri hura ba riam nongkyndong to kam pher. Te ngin sa ïa check shuwa, ngin sa ïa wad shuwa ïa ka Khasi department ka don haei, te ngan sa submit shuwa ïa ka form baroh. Chalo, ka Khasi ka dei kane, nga pat leit haduh hatei ha library. Best, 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 best. Shi phi nga la long kum u bit. Nga wad shane shane, shatai shatai kata ka department jong ka Khasi. Ngi shatei tang kawei ka room, ki shane da ka building te phi ki ïa kheiñ. Ta kata u shu jah la ka jah hangne hapoh compound ne. Peit tang ka room ruh. La lap, la lap, ka dei hangne. Kata kata ka department jong ka English. Te ka department jong ka Khasi pat dei kane ka room. Te hangne baroh ka ki jaka ba shong ki nonghikai. Te la thoh kyrteng ki ki hatei. Te ka jaka submit ki dei hangtei. Chalo, te ngan ïaid ne. Oh, ka jingheh. Ka jingheh kata ka NEHU haba haduh ba la sngew kulmar khlieh baroh. Nga la rung ha toilet mynta. Please flush water after use and kindly do not spit in the basin. Okay. Naduh mynne nga khlem ïoh re ban peit ïa ïa ka dur ka dar la long. Kum uwei uwei re ngam tip re, te mynta hi ngan leit phai noh, namar ba ngan hap kem lai tylli ki jaka, ki jaka kem taxi, nangto na Lad, nangta ha stand bus, na stand bus, nangta pat ha direct ha kane ka gate jong ka NEHU. Te nga dang don ha toilet shaphang, dang don kam khyndiat. Te ngan sa ïakynduh hatei mo. Ka dei ka kamra class, ka kamra class. Department jong ka linguistic. Te nga marwei marwei hangne, te mynta ngan leit phai noh, ngan leit phai noh shatei sha surok namar nangne na ground jong ki, nane compound jong ki ka dang jngai ha, hangduh hangtei hangget. Te kumba 5 minit ei kan shim por da ïaid kjat kumto. Te kata kaba dei shadien jong nga ka dei ka department jong ka Khasi kane. Te ka lynti rung ka dei kane. Kane ka dei ka lynti rung jong ka, katai kaba harum ka dei ka gate. Namar nangtei ka dang jngai ha hangduh ha, da la poi hangtei ha library ka main gate jong ka. Ha. Te ngan leit phai noh, bye bye NEHU. Nga wan sha ïew mynta shaphang. Shu wan kai namar ba la slem khlem wan re. Te ngan leit beit direct ha stand te na pa sa shong kali. Ka mon se rai. Hoi. Hap slap mynta. Te ngan hap leit beit direct hapoh stand namar ka stand beit ka la jan hi nangne. Plei plei la hap slap. Te ngan bam ja shuwa hangne ha stand kane te la dep bam ja leit noh. Te mynta ka por ka la don kumba lai shiteng saw baje hi. Te nga dang shu poi hangne ha Nongpoh ha madan Pahamsyiem. Ngam tip re ki ïa pynlong ïa ka rally jong kaei hangne ha Nongpoh tang ba nga shu sngew malu mala ba ki pynlong ïa ka rally na ka bynta kato kaba shah pynïap hangto ha madan Pahamsyiem.